Hakasngi nyobut na kabenta collection KHDC bat GHDC haka arpoi trik rumpang arjar pusan kakubor kabayok lum kalong ba na KHDC hanong stone constituency ka VPP kalatam kaput ikiwei kiseng hakathat raung ka VPP kayo 10,000 sau pusau ka NPP 1,000 aspa lai puar ka HSPDP lai hajar sispa lai ka INC 1,000 sanspa sau pusan Independent sanspa prapuar BGP kendai puar nota sispa arpuwei. Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kata I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki mar bam medon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.